khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Katba ka jingïakhih halor ka jinghiar ka ïoh ka kot ha Iran ka la nang jur, la saphriang ka dur khih kaba la ïohi ba u pulit u la shah siat ha ki briew bym lah ban ithuh, katba u dang ñiah ïa ka kali kaba la jia ha ka thaiñ shathie lam mihngi jong ka Sistan bad Baluchistan ha Iran. Ka jingïakhih ïa ki paidbah ha Iran ka la sdang naduh u bnai ba la dep, hadien ba ki nongkhaïi ha Tehran ki la pynlong ka jingmih paidbah ban ïakhih pyrshah ïa ka jinghiar dor ka ïoh ka kot bad ka jinghiar ka lut tyngka rial, kaba la pynmih ka jingïakhih kaba jur ha kiba bun tylli ki nongbah ha katei ka ri. Ka jingïakhih ka la pynlong ka jingïap briew da ki phew ngut ba kynthup ïa ki pulit bad ki bor pahara na ka jingshah thombor ha ki paidbah. Ha ka sngi Palei la saphriang ka dur khih kaba la ïohi ba ki riew paidbah ki bym lah ban ithuh ki la beh ïa ka kali jong u pulit bad siat ïa u da ka suloi haduh ba un da ïap. Ïa kane ka jingshah siat u pulit la ring dur hi da ki nongsiat kiba shong ha ka kali bad beh ïa ka kali jong utei u pulit. Katkum ki khubor na Iran, la ong ba une u pulit u dei u Mahmoud Haghighat, uba dei u dkhot jong ka kynhun pahara na Iran Shah. Ka jingïakhih ki paidbah ha Iran ka la wanrah ka jingbym shngaiñ shuh ïa ki pulit bad ki bor pahara, namar ba ki paidbah ki thombor ïa ki. Ha ka sngi Balang ki briew bym lah ban ithuh ki la siat ïa uwei u pulit jong ka Law Enforcement Force jong ka Iran Shah halor kane ka kynhun kieng atiar kaba kam ïalade, ba ka dei kaba wad ïa ka hok na ka bynta ki rit paid Baloch, ka la shim jingkitkhlieh halor kane ka jingpynïap ïa u pulit. Uwei u heh pulit u la shah thombor ha Tehran jong ka Iran katba u dang pahara ban teh lakam ïa ka jingïakhih ki paidbah kaba la neh 12 sngi ha katei ka ri. Kane ka ri ba la ïalam da u nongïalam ba ha khlieh duh u Ayatollah Ali Khamenei ka la hiar ha ka ïoh ka kot, kaba ki paidbah ba kynthup ïa ki nongdie jingdie ki la khang ïa ki dukan jong ki bad mih ban ïakhih na ka daw ka jinghiar palat ka ïoh ka kot, ka jinghiar ka lut tyngka, da kaba kynnoh ïa ka jingbymler ki nongïalam namar ka jingsynshar donbor bad ka jingkhang lad ha ka saiñ pyrthei bad ka jingbym ïoh laitluid ha ka imlang ka sahlang. Palat 30 ngut ki briew ki la ïap bad da ki hajar ngut ki la shah kem bad bun ngut kiba mynsaw ha kane ka jingjia.